Kawei na kiba nga sngewkhia eh ka dei ka jingpynkhih phalok ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki paidbah. Kane ka dei kaei kaei kaba khia. Nga dang ïohi dang shen ki pynlong meeting ha Motphran. Bad kawei ka jingkren ka jong ki hangto ki ong ba lada kine kiei kiei ka sorkar ka leh, kim long kiba pynhun ïa ki hana. Ngin ïawer ïa u paidbah kumba shi lak ngut ban khiraw ïa ka Secretariat. Nga ong ha khmat jong phi kum ki riew rangbah ba don ne ka por. Hato uta uba kum uta u leader u long ba bit ban ïalam ïa ka ri, ïa ka jaitbynriew, ïa ki constituency? Namar lada ïakren ïa kata, ha ka NPP ruh don ki samla rangbah, don ki paidbah. Ha ka UDP ruh don ki paidbah. Ha ka VPP ruh don ki paidbah. Lada mynta une u ïawer shi lak ngut, shu buh lada ma nga ruh u nongïalam jong ka NPP, nga ong to ngi ruh ngin ïa ap lang shi lak ngut. Kaei kaban jia? Kaei kaban jia ïa ki khun ba ïeit jong ka ri Khasi Jaiñtia ka jong ngi? Kan mih ka jingïaleh para ma ngi. Namar balei nga ong ïa kata, nga la ïohi. Namar ha ïing jong nga don u NPP, ha ïing jong nga don u VPP, ha ïing jong nga don u UDP. Lada jia kaba kum kata ban hap ïatur paidbah, nga tharai ka jingïaleh kan long para ma ngi. Dei ne em dei? Hato phi ïa kwah paidbah ban ong kan mih kaba kum kata ban ïaleh para ma ngi? Phi ïa kwah ne phim ïa kwah ne kaba kum kata? Em, da lei lei ruh ngin ym kwah. Namar kata na kane ka tyndong jingsawa, nangne na ka shnong na Wahkaji, nga kwah ban ai ka message kaba khlaiñ na ka bynta jong nga jong ngi bad jong kito kiba pyrshang ban ïalam ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki briew da kane ka rukom ba ngin sangeh ïa kiba kum kita ki jait jingpynshit na ka bynta jong paidbah. Bun ïa phi ki paidbah baroh, te ha kane ka miet em paidbah nga wan ban ïasyllok bad phi. Te hapdeng ka jingkhim jong ka por mo, ngam don ka por ba ngan mih sha phi, ba ngan pynshai sha phi, shu don shibun bah ki jingpynshai. Hynrei pat te hapdeng ka jingkhim jong ka por mo, ngam don por ba ngan mih. Te khyndiat khynsoit mo, ngan shim i por khyndiat eh. Te ha kane ka miet ma ba nga dura kam. Te ngan ong ïa phi kumne paidbah, ngan pynshai sha phi. Lada phi sngew ïadei te ngan kylli shuwa na phi mynta. Phi i kumno paidbah ïa kine ki briew kiba leit join sha ka NPP ma? Khamtam ïa kitu ki leader ma, khamtam ïa ki leader hi. Ïa ki leader, wat ki candidate ruh ma, wat ki candidate ruh nga i kim da biang shuh kane ka mind ne, kane ka mind. Namar haba nga pyrkhat, uba beiñ ïa ka party lade ba ka synshar ruh uto. Ma, phin dei i, ki don beiñ i ki jingduna ba ki kren em, teng teng ka daw rangbah briew ruh u kren kum u khyllung. Ma, u kren kum u khyllung. Te haba kim sngewthuh ïa ka jingmut, te kan myntoi aïu ïa ngi, ma? Kan myntoi aïu ïa ngi ba ngin ïarap kum ïa kita ki jait rangbah, kum ïa kita ki jait party, ma, kiba don ïa, ki bym don ïa kata ka jingsngewthuh para briew, ki bym sngewthuh ïa kata ka jingïakren wat da ka ktien lade ruh. Hynrei pat de ki shu shim beit ba ka, lada ngi kren ka dei ka thma. Hynrei ngi, haba ngi kren kam da dei ka thma, ngi kren ba ngi kwah ban pynsngewthuh kein. Kat u rangbah u dei ban kren da ka jingshemphang. Hynrei pat de ha ka jingïohi jong nga, kat kiba rung sha kane ka party NPP em nga i ki la lam duna hi. Te ngan shu ong ïa phi tang katne. Halor ka jingkren jong, mo, halor ka jingïalap election, katkum ka jingsngew ka jong nga, namar ba nga ïohsngew, mo, ba nga tip ba ka don ka khubor kaba ong ba hana, ka don kawei ka YouTube channel kaba ong hana mo, ba kren itu iwei, ngam tip la ngan jer kyrteng ruh ïa phi ïa sngewsih. Te ngan ong ïa phi ba i ong hana ba lada ka VPP ka mih shi lak, ka NPP ruh kan mih shi lak. Ha ka jingshisha kat u rangbah briew u dei ban sngewthuh shuwa ba un kren. Ïa kaba u paidbah u la dep pynjop ïa ki, u la kyntiew kyrdan ïa ki ha ka rukom bapher bapher, ym ba u paidbah un kylla lang kñia. Ngi la pynjop ïa ki, ngi la pynjop don burom ïa ki, hynrei ba kin rah ïa kita ka mat bad ka jingeh jong ka jaitbynriew ka jong ngi, jong ka jylla ba ïeit eh ka jong ngi shathie, kim don ïa ka sap ban rah. Ha ka jingshisha kum ki minister, ha kum kane ka por kaba ïakhih ki briew ïa u dewïong ruh, ha ka jingshisha kum ki minister, haba kim lah ban leh da lade nangne, nga beiñ ïa kito kiba ong leit khih shata, leit khih shata, balei ki paidbah kin hap ban leit khih shata? Ym don kam ban leit khih shata. Namar ba Ngi la dep pynjop don burom ïa ki minister jong ngi, ki hap ban shah thngan ma ki ruh, ki hap ban leh shah thngan noh sha Delhi, ym dei tang u paidbah. Kumba ngi i mynta ba ki paidbah jong ngi ki la kylla lang kñia lut. Haba ki donkam ïa kiei kiei ki mad ki jura, ki hap ban mih shakhmat ban shah thngan. Ha? Lada ong shah thngan bun kiba long beiñ, ha? Ba ong shah thngan hi kumta kumta. Dei kein. Dei kein. Lada u briew uba shah shet tang ha ka samla ruh, u dang don ka jingsngew. U dang don ka jingsngew. Te u briew lei uba don ka jingsngew na ka bynta ka jylla bad ka imlang ka sahlang. Kumno phin pyrkhat? Ki minister jong ngi ki dei ban mih shakhmat ban leh shah thngan ïa kata ka jingdawa jong u paidbah nangne, ïa kiba kim lah ban leh nangne. Lada ki lah ban leh, ki hap ban leh. Ba lada kim lah ban leh, ki hap ban leh mih shata shaba ki dei ban mih. Balei ban hap shah thngan ban kylla lang kñia ma u paidbah? Te kum kato ka kyntien kaba ong ma, kaba ong ruh ba lada u paidbah jong ka VPP u mih 1 lak, ka NPP ruh kan pynmih ïa kita ki paidbah 1 lak. Ngan ong tang kane, lada ki minister baroh khoit ki kloi ban hiar shuki. Lada ki minister baroh khoit ki kloi ban hiar shuki, lada ma ngi u paidbah ngin leit ban dawa para paidbah, kan don jingmut aïu? Ngin leit da ban dawa na kita ki briew kiba ngi la pynshong ha ka bor. Ma, kiba don ha kata ka bor synshar. Ym dei ba ngin leit dawa ïa uta u paidbah jong phi. Phi sngewthuh bha bha ïa kata. Lada shuwa ba phin pynmih ïa kita ki paidbah jong phi 1 lak ngut. Ym dei ba nga tieng ma. Ym dei ba nga tieng. Nga mih ha media ym dei ba nga khaweit, nga khlem khaweit la. Te ngan ong ïa phi tang kane. Ka ngi haba ngi kren, ngi kren da ka jingmut kein. Haba mynta ngi la dep pynjop don burom ïa ka sorkar. Haba ka sorkar ka la don, ki minister bapher bapher ki la don kiba kwah ha ka bor. Phi leit canvass election lei ïa kylleng kylleng ka shnong ki briew ban ïoh bat, ban ïoh ban bat ïa ka bor lada phim lah ban leh kaei kaei ruh mo. Te mynta ngin leit ban dawa na kita kiba don ha ka bor. Ym dei ba ngin leit dawa na uta u paidbah jong phi. Lada u paidbah u hi un dawa para paidbah, ki minister baroh khoit ki hap ban hiar shuki. Ki hap ban hiar shuki noh. Ngin synshar noh hi para paidbah. Ym dei ba ban don ki nongsynshar ban rule ïa ngi. Phi mih shakhmat ban bler ïa uto u thylliej jong phi. Ban bler ïa uto u thylliej jong phi ko minister ba ïeit, tang ba phin ïoh ban rule lut ïa ki businessman hangne. Baroh khoit ba phin ïoh lut ban knieh ïa ka spah ïa ka hok jong ngi, lada phim don sa kata ka mynsiem sa kaei pat. Haba u paidbah u leit ban dawa ïa kata ka jingdawa jong u kaba u sngewdonkam ban dawa, leit dawa para paidbah. Kaei kata ka jingmut kaba uto u bah u kren? Nga la ong ïa phi, kino kino kiba rung sha ka NPP em, tang na ka daw, ngam tip na ka daw aïu, nga ïohi ba ki la don kane ka jing, kim beit shuh ka jingmut ka jingpyrkhat, kata hi ka jingïohi jong nga kaba dei ka jingshisha. Te paidbah ba ïeit mo, phi dei ban sngewthuh bha kane ka por. Ym dei ba phin ngop, no? Ïa kito kiba la ngop, kiba la sngaid, kiba ym lah shuh ban kynthih na kawei, na kata ka jingsngew ka jong ki, ïa kita ngim ong ei ei. Ïa kita ngim ong ei ei. Bad kin sa sngewthuh ïa suki ynda ki la rem. Te ngan ong ïa phi kat tang katne. Ban ïa ka UDP, ban ïa ka HSPDP, ban ïa ka BJP, ngan ong ïa phi, dang lah ba phin thep ha ka Congress, ngan ong ïa phi. Lada kata ka jingsngew ka jong phi mo, lada kata ka jingsngew ka jong phi kaba phim pat lah ban pdiang mo ïa ka jingai jingshai jong ka VPP, te nga sngew dei ban ong hangne ba phi dei ban thep noh ha ka Congress mo. Katkum ka jingsngew jong nga mo, ïa ka jingïalap election ruh, ka Congress ka dang ïalap ïa ka rukom kaba dei. Kumta paidbah, nga shu sngew kata ka jingsngew jong nga. Te namar ba ma ngi pat de kiba la pdiang mo ïa kata ka party VPP, te ngan shu ong ïa phi kibym pat pdiang mo, kibym pat lah ban pdiang ïa kata ka jingai jingmut, ïa kata ka jingsngewthuh ka jong phi ha kata ka VPP, ka mut phi lah ban thep noh ha Congress, ngan ong ïa phi. Te tang kumta hi, namar ba nga la ïohi ba la jot lut ka jylla jong ngi. Sa katno ngin shah thngan? Katman ha la ki kyndon ngin shah thngan? Hynrei kita pat de ki minister kiba bat ïa kata ka bor kim ju shah thngan. Lada u paidbah u pynpaw ïa ka jingeh, ki ruh ki mih pynban shakhmat kumba kin ong pynban ba ngi ruh ngi thngan, ngi shah thngan. Kumba kin ong pynban ba thied khaw lem, wan ai khaw lem ïa ngi ruh ngi ïap thngan. Kata ka dei ka jingshisha. Te naduh mynta ka sngi, naduh mynta ka miet, naduh mynta ki por, ïa kyndit bynriew baroh khoit phi. Te ngan shu ong ïa phi ka ktien kaba shai, ba lada ki minister hi, kita ki briew jong ka NPP kin pynmih da u paidbah jong ka NPP, ngan ong ïa phi, lada phim lah ban hiar shuki ha kata ka sngi em, lada kita ki paidbah jong ka NPP kin mih, ngan ngeit mo ba kito hi ki piahlang kin mih shakhmat, ym dei ba kin rieh shadien, ym dei ba kin rieh sha krem khnai shaei shaei. Ki hap ban mih na khmat ban long kumta u nongïalam jong ka NPP. Te ma ngi ruh ngin mih shakhmat, ngin ïeng kum kita ki paidbah jong ka VPP mo. Te ki nongïalam jong ngi ruh kin don hi, ngin pynïeng ïa ki na khmat. Te kito ruh ki piahlang jong ki ruh ki dei ban ïeng na khmat. Ngim shah ïa ki ba kin rieh sha kyndong. La kin rieh sha kyndong em, na ki u paidbah hi un mih 1 lak ngut na ka side jong ka NPP em, la ki rieh sha kyndong ngin leit wad haduh ba ngin da shem. Te tang kumta hi, khublei shibun, wat pynïashrut para paidbah. Haba phi la bat ha ka bor la sngewthuh ba bieit, bym lah ban teh lakam ïa kata ka jingdonkam jong ka jylla, hiar shuki. Ym donkam kaei kaei ruh, hiar shuki. Tang kumta hi, khublei shibun, khublei shihajar nguh.